Khublei. La bun ki phew tylli ki snem, khamtam ha ki por mynshuwa, ngi lah ban sakhi ba ïa bun ki kam la trei da kiwei ki jaitbynriew. Ngi rieh shadien. Ïoh lehse ka dei ba ngi khmih lynti palat tang ka kam sorkar ne ka jingjaituh jaipdeh bad ka lah ban dei ka jingbym pynïar jong ngi ïa ka rukom pyrkhat jong ngi. Kata daw ka rieh noh ka sap ka phong. Hynrei katba nang ïaid ki por pat ngi lah ban i ïa bun bah ki Khasi jong ngi ba la trei lut ïa ki kam kynthup naduh kiba rit bad haduh kiba heh. Bad kaba ngi lah ban i ruh ïa kata ka potential lane ka jinglah jong ki ban leh janai ïa bun bah ki kam lada ki shim khia naduh mynsiem. Te ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla Khasi jong ngi, khamtam kiba trei shitom la ki kam, ngin wanrah sha phi shaphang kawei ka khubor jong uwei u khynnah samla, Wandon, ha kaba naduh ba u plie ïa kane ka dukan khap shñiuh, ngi la lah ban sakhi ba bun bah ki briew ki la wan ban ïoh tang ban khap shñiuh bad u bad ka ïew jong kiwei ruh ka la kynjah. Ale ngin ïa phai sha ka khana jong u. Une u dei u Wandon Kupar Ïawphniaw, 21 snem ka rta, khun jong Bah Christopher Khardewsaw bad ka Kong Ïadalin Ïawphniaw, na ka shnong Riangdo. Ki ïadon hynriew ngut shipara, lai ngut ki shynrang bad lai ngut ki kynthei. U la ïathuh, wat la ka jingangnud ban bteng ïa ka jingpule, hynrei na ka daw ka jingban jong ka jingeh ba mad ha ïing ha sem, khamtam hadien ka jingwan lyngshop ka khlam COVID-19, u la hap ban sangeh noh ïa ka jingpule bad ban ïarap pyndap noh ha la ïing la sem. Kane ka kam ka long ka pynsngewtynnat ïa nga ban pynkhap, ban long, ban khap shñiuh kumto, ka shu pynsngewtynnat ïa nga. Te ngam mut ra ban nga ong ban poi haduh kane ka thong ban long nongkhap shñiuh mo. Hynrei dei na ka daw ba ha ïing ïa jynjar te. Te ki para ruh ki dang ïa rit. Te ïa jynjar kein. Te sa poi kane ka thong ba nga ban ngan kiew mo shakhmat ban lah ban kyrshan ha ïing. Te nga don ki briew ki ong, ki don ki briew ba support, ki don ki briew bym support mo. Te ïa kata ngam pynsngap ra, nga ïai bteng beit ïa kane ka kam. Te nga shait khap ïa ki para, ïa kiba ha ïing, ïa ki paralok parajor. Te nangta pat de ha ka por lockdown kein ka long ka pyntreikam ïa nga kane ka kam em. Nga trei, nga bteng beit ïa kane ka kam, nga khap shñiuh. Te don uwei paralok kein ba na shnong khot ïa nga ban wan ïarap lang ha dukan. Te nga shu ïarap, nga ong ngam nang ra mo ban khap da machine kumto. Te ong em, wan beit ban shu batai ma u mo. Te nga leit la ka leit, nga leit shlur. Te nga khap ïa uwei briew, te ki kynta kynta nga khap. Te ngam ju long, nga long ïa lade nga long tieng te ban khap ïa ki. Shaphang ka jingshave blade ei ngam ju nud ra. Por lockdown to nga shim kai ki machine jong ita paralok, nga rah sha ïing, nga khap ïa ki para, nga khap ïa ki paralok ei to. Te nga sdang wan kti, wan kti kumto kein. Hadien shi bnai kumto nga la nang syndon kein ka kam. Te nga sngewtynnat, sngewtynnat, nga trei beit. 2021 pat de la nga wan training kein. Nga ïohsngew ba don ki training mo, don ki paralok ki ong leit training mo, ban kham nang shuh shuh. Te nga wan training kein ha Saiñbita, nga wan wad, nga wan hi shane. Te da wan training pat hangtei, nga sah hangne, nga sah wad wai ïing wai shane ha Malki. Nga ïoh sah ïing wai shane. Te training hangtei 4 bnai. Te pat dap da 4 bnai ruh, tu 2021 te poi tu bnai April ei la sdang wan biang lockdown corona em tu. Te ym ïoh training re, te nga leit biang sha shnong. Te ki shu ai online kein, ai online training em. Te tang ka theory, practical pat ym ïoh leh re. Nga kwah practical mo, shaphang u rong, shaphang ban khap shñiuh kynthei em tu. Nangtu lait biang ka lockdown, te nga ki khot biang wan wan training, don syndon ka exam ruh, kin leh syndon ka exam ban ïoh certificate ei. Kwah ban kiew te lade, ban dei ban lah, dei ban, nga kwah mo lade ban training biang, sa kawei pat ka jingtraining ba ngan bun ki shynrang jong ngi ki bun hap shñiuh mo. Te nga kwah ban wanrah ïa u purchase kein. Hadien kane, u sdang ban plie ïa ka dukan ha ryngkat u paralok jong u, u Bamut Thawbroi, uba ïa sdang lang ïa kane ka kam. Bad la sakhi ba mar syn plie ma ki, ki nongkhap shñiuh ki la ap lypa. Bad wat naduh kiwei ki shnong ruh ki wan sha kane ka jaka khap shñiuh ka jong ki, kaba la tip kum ka BT Barber Shop, kaba don ha Malki Kharmalki. Ynda u la pyndep ïa ka training ban shah hikai khap shñiuh, u buh ka jingmut triang ban ym pynleh noh ei ïa ka por, namar ka jingdawa ha ka ïing ka bun. Hap ban kyrshan ruh ka jingpule ïa ki para. Kumta ha ka por mynstep u mih na la ïing ban leit shim ïa ka kot tiar bad ban leit ai sha ki dukan. Bad ha ine i por mynstep shiphang u la ïoh kamai 150 tyngka. Kaba na ine i 150 tyngka u ïoh ban pynlang bad siew ïa ka bai gym ne ka bai lehkai man la ka bnai bad ïa ka jingdonkam shimet. Nyngkong mo por ba plie ngi haduh katta da ki briew. Te don kiba shu wan kumto, ki wan kylli don jingbam aïu, namar hangne nyngkong dei ka fast food mo. Te ki wan kylli jingbam ei, te da tip pat la dei khap shñiuh te ki try kin wan khap. Nangtu nangtu suki suki ki sngewtynnat ïa ngi, ngi khap bha mo ïa ki. Te ki shim number phone, ki call, bun kiba phah wan ha ïing, phah khap ha ïing, bun ba shu booking mo. Te buh appointment ei. Kyrteng jong nga ka dei Louis Rumjang. Nga sah sha Sonapahar. Te balei ba nga wan ha kane ka dukan khap shñiuh jong une u khynnah Khasi jong ngi, khynnah ba dei na shithi shithaiñ nongkyndong. Ka long ba nga sngewhun bha ïa ka kti jong u, ka rukom khap, katkum ka style kaba mynta u bud thik thik. Bad u biang bha ka timing. Te ngi ïa kut kata baje ka mut la wan thik kata baje. Nangta kawei ka long hi ka nuksa kawei ba une u khynnah u la ïalam lynti, khamtam ki khynnah kiba nongkyndong kumno ban pyni ka sap ka phong ka jong u. Ha kaba dei kine ki kam, haba ka mynshuwa hi ngi tip ba tang ki dkhar kiba shait leh kine ki kam mo, ki Bihari ne kiwei kiwei ki wan sha ri Khasi jong ngi bad ki dei ma ki kiba leh kine ki kam. Hynrei mynta ngi i ba kine ki khun Khasi jong ngi mynta ki la sdang ïatur kane ka kam khnang ba tip hi ka kam ïoh ja mo, ka kam ban kamai kajih, khamtam ka ban kyrshan ïa ki bahaïing hasem, khamtam ïa kiba nongkyndong. Te kawei na ka liang jong nga ka dei kata hi, nga sngewhun bha ka jingkhap, u stad bha ban khap bad la ïoh training ruh ba biang hi na. Ngi shlong phi sah hangne sha? Nga sah shatai shithaiñ Rynjah. Naduh Rynjah phi wan? Ha, nga wan khnang shane. Te nga beh hi naduh na nga sah shatai sha Rynjah tang ba nga beh beit shane namar nga sngewhun bha ka rukom khap jong u, ka pher bha bad u leh khuid ruh kawei. Jingleh khuid, jingleh pliah, nangta u da leh bniah ïa kiei kiei baroh. Kane hi ka dei kaba nga sngewhun bha. Te bad nga recommend ïa kiwei pat de ki paralok parajor kiba tip ïa une u dei wan don kupar ïa u Pynïaw. Ai kane jaka khap shñiuh ka dei kaba wei na kaba best bha ba nga lap. Bad bun ki paralok kiba na jngai ruh ki wan sha kane ka jaka khap shñiuh. Long kum ngi ki Khasi mo, long ba dang duna da ba khap shñiuh kumne. Hynrei mynta ba dei kine te biang. Ki shynrang ruh ki don, ki kynthei ruh ki don, ki shynrang te ki bun bha. Nga ki khun ruh khap beit hangne, baroh kiba ha ïing ruh ki kwah beit hangne. Dang ban leit shuwa shuwa ki ong em lah hangne, hi sngewtynnat hangne biang. Long na ka liang jong nga man ka por nga wan khap shñiuh hangne te nga dang sngewtynnat ka jingshem ka jong nga namar ba kaei kaba nga batai ne se kiba ki khap thik ki leh beit mo batai. Ki long kiba jem kti, bong kiba kren nyngkong ne. Sngewtynnat ka rukom khap. Te ta ka daw barabor nga wan ban khap ne. Nyngkong ngam, pynlong nyngkong ne dukan kam pat don ka mynsiem ban rung. Hynrei nga i ba dei para Khasi, kwah ba ïarap kyntiew, para doh, para snam ne. Te nga la sdang ban kiar noh ngan dkhar. Hynrei barabor nga shu dei shu dkhar dum. Jadi nangtu kaba ka jingbatai ïa u nga sngewthuh ka jingïapher. Nga shu dkhar ba ka para Khasi jong ngi ka don ka jingïapher. Namar ba teng teng hangtei sha la bun briew, kaba nga batai u dkhar u shym la khap. Ka jingbeh pisa u la khap wut wut. Te kaba nga ka jingshem ma hangne bad dang wan, lada ki customer ki bun kano kano kiba ap, hynrei kine ki khap kum ka kam jong ki, ki pyndep beit jai, lada ka slem kiba ap kano kano ruh. Tang kata na ka liang jong nga. Nga lah kita. Na ka liang u Wandon bad u paralok jong u Bamut ki buh ruh ïa ka thong ban hikai ruh ïa kiwei kiba kwah ban nang ïa kane ka kam. Bad ki kyntu ruh ba ngim dei ban lehraiñ bad ban trei smat bad janai ïa la ki kam. Da peit nga te bun ma ki khynnah samla kiba kwah ïa ka kam ma. Hynrei don katto katne ki long ka sap ma kawei, ka sap ïa ki. Te ki don ka sap, ki dei ban trei ma. Te kano kano ka kam ruh ki dei ban trei, ym dei ban ap tang na ïing ma. Te kum khynnah Khasi jong ngi, te ngi don la ka sap, ngim dei ban pynduh ma ïa ka sap lade, ngi dei ban trei beit. Lada ngi trei kano kano ka kam ma, ngim dei ban kynran dien kein, ngi dei ban kiew beit, ngi dei ban trei beit shakhmat ba ngin kiew ma. Kum nga ruh lade nga mynshuwa ngam poi pyrkhat ba nga khap, ngan sa long nongkhap shñiuh ma. Nga shu trei, nga shu khap ha ïing ha ïing kumto. Te ngam poi pyrkhat ma ban sa long ruh kumne ban ngan nang bha ban khap shñiuh. Hynrei dei kawei ka jingduwai ruh kawei. Da u briew un duwai ma ka lade ba un pan jingkyrpad mynta mynta ba ngan long mynta mynta. Te kawei ruh ka jingduwai, dei ban kynmaw ma ka jingduwai. Te ka la dei ka por ïa ngi ba ngin nang pynïaid shuh shuh ka jingmut jingpyrkhat, ba ngin nang trei shitom shuh shuh, ba ngin wad ki lad ki lynti namar ka jylla jong ngi ki bun ki lad ba ngin ïoh kamai. Bad la dei ka por ba ngin ïa compete da ka kam, ym shuh da ka bor. Nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa u Wandon ba pyni ka nuksa shisha ïa kiwei ki khun samla ba ka don beit ka daw ba ngi im hapoh ka pyrthei ba ngin leh kaei kaei kaban wanrah ka nam ka burom kyrpang kyrpang ïa ka ïing ka sem, kumjuh na bynta ka shnong ka thaw. Bad ngi kitbok ïa u ba un nang ïaid shakhmat bad un nang kiew ha ka kam ba u trei.